ki khôn trong u lệ wat la kin wan yong bas ngeu shir kai la da jing nge trong yi gas ken ku chi su khôn u lệ mai nun ba khao u la pen kre hang tei mai nun ba khao u la pen kre hang tei yes ken cùng ki khôn trong u lệ wat la kin wan yong bas ngeu shir kai la da jing nge trong yi gas ken ku chi su khôn u lệ mai nun ba khao u la pen kre hang tei mai nun ba khao u la pen kre hang tei jing hi kai ba te kin wan man la ki po jing et ba ngi don ban pen sen jo ai bang yin yang scan ket kung gak tin u play jisu kwa yangi wait ba I way jing hi kai ba pe kin wan man la ki po jing et ba ngi don ban pen sen jo ai bang yin yang scan ket kung gak tin u play jisu kwa yangi wait ba I way yes can cùng ki khôn trong u play wat la kin wan yong bas ngeu shir kai la da jing nge trong yi gas ken ku chi su khôn u play mai nun ba khao u la pen kre hang tei mai nun ba khao u la pen kre hang tei jing pen choi kin wan man ka por man kasi ban pen baklano jing nge trong yi ei u ban yang scan o ei u ban yai ne ban choose no dan ha u la wan ki jing e jing pen choi kin wan man ka por man kasi ban pen baklano jing e jong ni ei u ban yang scan o ei u ban yai ne ban choose no tan ha u la wan ki jing e yes can cùng ki khôn trong u play wat la kin wan yong bas ngeu shir kai la da jing nge trong yi gas ken u chi su khôn u play mai nun ba khao u la pen kre hang tei mai nun ba khao u la pen kre hang tei rai u dan kli nam neng na tron o ei u ba yang scan hab den ki jing ke la trong ka per thei rai u dan kli nam neng na tron o ei u ba yang scan hab den ki jing ke la trong ka per thei
ki khôn jong u blei wat la kin wan yong bas ngau shir kei stand ki khôn jong u blei wat la kin wan yong bas ngau shir kei la da jing nghe trong ni gas kem uchi su ko nu pei mai ba crown ula pen kre hang tei mai ba crown ula pen kre hang tei Hitting a step, I go you play. Bagi yo man don hakini ke jeseng ke bekerpang juga samla hakini ke sengi ke bangi khodika ke yut sande kum ke balang kum hakini ke tayo ke bekat du jong di bunai bopra idon ke jeseng yut sande kum ni hakaleng jong di balang hak assembly bar ko we ngai ngoi play hakini ke step bangi yo punya slobat piki pra samla naga ktien ke jong play ekaba la pension dong rim kat kum ke sithi bo pol utho Shaki nong korin ka shithi ka bening kong kalen nong ka bakat riu ba gerkot ka bakat lai ka bakat shaka jing yang scam ha ka jingai ha ka ni ka bentai ka balabu yang ai ka bagan kran pling jopi labu ikini ka benta bangin yang scam ha ka jingai kat kum ka ktien ublei ka ban puli ka ni ka benta ha ka ni ka por ka bong kum ni iwei korin kan riu gerkot ka bakat lai Do the Sharai P, to the Yang Scam P, Hagajinget, to the Let Shluri La DP Komkirangba, to the Penkline Yala DP. To blame Kurhui, Niki Kentian, Kibangila Puli, Hagnekapor, Nakaktian Kajomblay. Kanikatika Shiti Kabu Paul, Utho Shaginiki Parapnget, Hagadika Shnong, Hakorin. Kakorin Kalonga Wayne Plankishnong, Kibaran Greece. Bat kalong gasnong kabakraw halu kata-kata haba hadin baki ni ki nongrom kila job thamai gani haikasnem kabashispa sapun riu hashwa jong Chris kila penlong gi gasnong gajaka hakabamaki kin penroi ka yok ka kot ka jongki baka baki penlong ka gajaka khai bat hakani gajaka omtang baki Greek ki blong ki trashnong ki don hangto Kidon kinong Rome, kidon kibay pat kibre kibawan nagi di kibentag mingi ong ke West Asia, kabamut kidon ru na prenjuki kibadi ki Jew. Namarang yusngok ho hakorin kidon ru ki synagogue, maka jing don juki synagogue kapin scam ya ke jing don ke jong ki Jew ru hagane ke jaka. Tu Paul ula poi hagane ke jaka hangni po korin din bula lek banrung ha Athens, ban hiaras kini kibentag kibacepo jong ke Greece ke bekerteng ke Korin. Ke Korin kalong kawin na plengkish nong ki bariu spa adu kata-kata la penyaringkat ka kum ke Ephesus ke badan po Asia Minor. Bat kalong ka kat kai ke bapeteng ya ke jing kai na Europe na ki bentai ke baseneng jong ke Afrika ling ba ke Mediterranean Sea bat ling ba ki Adriatic ki bentai jong ke Europe ke bang mingi. Bat kum juri ki bentai jong ke Asia. Tikalong ke jaka ke ba don kebalong pedeng adu kata-kata na kebenta ke kai ke peteng. Di upol ulu yok ban poi ke nega jaka na bagajing khot ke jong blei u kalong bo unlet banyalap ika gospel hakeleng om datang haki Jew Henry Watt haki gentle ru. Di upol ulu poi bon sien haki nega jaka. Bah ke nega shiti ke butho shikinong korin. Ke nega shiti ke bulatho haki snem ke basan pusan hadinu Chris. Hakabau la tho ikini ke shina Ephesus hakabau kan mau ikini ki parab ngai anda bu la poi ha korin ki snem ki bala dep ulio I ye jing long jo ka de snong udon ka jing snow ting ka jing snow ir ngi la bonong ye ki parab ngai ki bran po jo ka de snong korin yo ba ki jing long jo ka korin ki jap no ya ka jing long ka ba ken jaman sim ki jo ki parab ngai ki badon ha ka de snong Nomor upol dalam dehi anda hula poi korin hari tu kisnem ke bamenshwa. Uyo I haduk katno baka jinglong jo ki digi briu hang ni kala ban kta ya ka jinglong
jong kita ki parangai ki bla priang gu Jesus Christ limba ka jingilap ka jong limba ka jingilap jong Apollos pat kiwi de te kumta haba utho shikiniga yaginiga sti shikinong korin utho ringkat ba ka jing song khiaman sim nang ba kini ki parangai ki bla priang gu Jesus ha ka jing em ka jong ki kinom pai no na ka jing ngai kinom sun toit no na ka jing ngai kinom pen serye meladi pat ki ba ka korin ka long bat ka le la ka long ha ka tin ka thlet la ka long ha ka lang ka salang la ka long ha ka shongkha shongman bat kham tam e ha ka jing dei pat ka jing long ka ba kan jaman sim tu tho ye ka negasti da ka jing sno khya man sim ka ba hadu kata mar ki don ki ba saudong jong ka korin dan ni kata ka bagi labut ong kita ki saudong saukun jong ka diga snong ki balaban kta ye ke jimut ke jing perkhat ye ke jing snow ke jong kini ki Kristan ki bala priang yu Jesus Christ ki badon hang ni hakorin upol yu ikat tu kan itli ke jing long jong ni ke snong korin hot wa la dom shim la tho shibun hagani ke shiti chi dong korin ri don ka tu ni benta ki bula tho hande ki don ki jing tho ki bangi police phang jong ni ke snong ki bangi I bagadon ka jing sus ir ke jong upol ye ki param ngai hang ni kapading kong kalong bau yo I ya ka digasnong bagadon haka kata ka jinglong lingkar haka imlang salang kalong lingkar hagi jimbut ke jipkat lingkar hagi jinglong bat ka jingmani blai ka jing shakri blai ka jong kiru kalong kumtahi ki mani ki blai ki bon jat ki blai ki bon rukam ki blai shen rang gitu ki blai kan thai ru gitu bat kaba uyo I hang ni galong baga jing pelet jimbut jo kirong korin phang jo kita ki blai galong baki kwa ban mani ye ki blai ki baki de yo I hi lagi jo ki khmat te kumno ki yo I ta ki blai te ka baki thau dur ki bat ki skon don jing so scam ha baki mani blai hal kita ki blai ki ba magi ki de yo I ki dur ki jong ki da kata ka daw ki penon kami ki blai thau bat ka wei na pening ki blai thau ka ba kini ki nong korin ki jo kham mani kadai kata ke biong kata ke Aphrodite baiklah tei ke temple juga ke Aphrodite ha utau wei na preng kita ki lom ke dan pok korin bat ringkat bat kata ki don kata ke jing tei ke bakrau kun jamat u bakhat praspa phut ke jing jrong bat hangta ki juan ban mane ya kata ke blai bat kisno anda ha ki lei hangta ban mane ta ke blai hangta kisno bak don kata ke jing shem ke jong ki na du ka mensim ke dono ke jim bacap khat ke joki ha ke jing dei bat kata ke blai bat kisno ban mani blai da ka ba mani blai thau kisno ba kam don jing per ka biang hi yaki bat kam don kono ka jing pendram kisno ba kata ke dei ka jing im ke jong ki ka benta ka ba ar pade ka bu I hang ne ka long ba kini ki brio hang ne ki long ki brio om tang ba ki long ki ba no mani blai thau ne ki knya ki blai puja jang ta bat I ki jing knya ka bagi knya ba deru om tang ki rang baling do ki bam rik pai ba ro ki bam lang bat ki jut don ha kapor ki yawer ki bahiang asem jo ki badan pren jo kita ki bahiang ba sem jo ki ni ki no mani bli thau ki la long ru ki Kristan bat upol shepting ba yo ba ki parabangai Kristan ki dan benta om tang ha ki jing shakri ki ni ki bli thau ha ki por badon ki jing seng ka kerpang ki jong ki le ki jing elang ki jing mani blai ki kerpang jo ki rekam tame ha ki jing khawai ki bakum kita tikum tau kwa iki bakin skothu bakin kamban kendia ne gejing syakri blai ge bakom kita pat ban kendia aru na gejing bam ye kita ge bala kenya hakini ki weipat ki blai shu ke ku pol yo I hang ni galong panamar gejing roispa jong ka ni kashnong u shepting ba yo kini ki parab ngai ki be spa bat ha gejing be spa jo ki kila ban le ki nu ki kam ki bam I day satya kum ki khun ki jong blai maka spa hakoren kolong ke bakrau hadu kata-kata na pi pol uthosh phang ni ka spa ka badon hapdeng chuki parbangai ru hakawai ne kishti ki bu tho shiki nong room hakle nong ba khan ri ko khat ka bar phulai u thu hang tu shiki parbangai kumno ba ushong usa hakoren ringkal ba utawi parbangai ubari spa hadu kata-kata ba keteng ugayas nangta ki don kini ki para bungai kamu Erastus belum wei na pedang ki nong yakit kam mo utau nong lum jingin show jong ka snong koren kamu don ki para bungai ki baru spa hari ki don ru ki para bungai ki baduk paderu
Arpin pulih hang tu bagi kelendong banding kong dekat ke arpun rio hagani gasti ke bu pol tho long hang tu bagi don ki parab nge kiba tlot bor ki bomdon bor ki parab nge kiba duk ti udan ka pung bata ka por ka bu i bah ka balang kristan ka balang ha korin ki don ki ta ka jinge per apin ki parab ki beri ki beri uspa ba ki beri ki beduk ba da ki beri beri ki ba kloi ba pansha ya lambat ban syarong no haki ki jong ka pertai ki don ki tu ki beri ki ba jinge ki ki kadang long ka ba senjor pa ka ba kham kong san ka bu pol yo i ka long kene de ka bentar ka bu pol usngo long sokhya do kata ba kata ka dei kata ka jinge ka jing snow jing nong koren ba ka ne ka met ka long ka ba tlat ka long ka ba kwa ki jing sobha Batla ka le igu ku ji subhang taru kam don jing per haba ka mensim bede kalong ka babe ti kata ka jingit ka bukong kata ki oi ka katakan gnosticism haba ki penchong dor ki ek barok hoi ha ka jimut ka jing perkhat ka jong ki bat ha kata ka jing skau thu ba ka mensim kalong ba ba ka ba met ka ni ka do ka la ban le ki ki ba man rum ente ka ni na mar bagi ni ka do kam don jing mut Dia kata kita lihat sekanu nuko kambaman, kanu jing ijli, kanu kabamaki, kisau banle, kilong lai luit banle. Tekim non gajing penrem mangta. Nomor blay habaki leja kamat jong blay hagi jing kenya. Kisau bagai kata kau pensubha yau blay. Tekani ke rukam ngej, bagani ke met kalong ke batlat, bagani ke met kalak banle kat ke bakamon. Pi ki ai dau husia kata kedok, bagan le ye ke bukum kita. Tiga ni pensyam hakashti kabanding kong skinong korin kelendong ke bahan rio ke dekat ke kat arlu arpau upol ukren hadu kata ya kata ke jinglong jong kene ke rukom ngej jong kini ke beri hopok korin bau syap tieng bayu akid ki param ngej hopok korin kilong kumta kisko lai luit ban le kat bamon kat baka kuat kat baka dok ka kuat lawa kisko baka ni ke dok kalong ke bom mentoy kat baka dok nu cuki la ke bersim cuki ke mau you blay kata ka biang hi mereka doa kelak benda kat bakamon. Kata dia kata rukom ngej jong kita ki gnostics. Haga bagi pensyong dong rim mereka jengej ke jong ki tang haki jemut ke perkat ke jong ki. Nak tak kadang kan lu polong yu pol batong hatau pim tip bagi met jo pi kilong ki yang syong jong men simu jong blay. Upol kren sepang kata ke jing siu spa ke doa orang kami ke jing siu spa. Ko maka men sim ke don kami ke jing map, bad ke jing tau tamai, ke ni ke doa ru don kami ke jing siu spa. Tikum tahu hikai ki para mengait bakin kendia ni ki besniu ba bakin nomle e kanu ka bolong ka jing ijli khmat jong blay khmat jing brio ka bomut ka ni ka do jong iru ka de benlong ka do ka ba pen khut ye la de ni ki ki bolong ki jing bamman jong ka ni ka jing em kata ka long ki ka bu pol usok ya shiga de shpang ki ni ki para mengait hapo koren de nak ta ka daw ha ka ba kut jong ni ki siti utho itu ki kantin ki bu ong tu da sharai pi tu the yang scam pi ha ka jingai sharai but yang scam ha ka jingai yo ba pi sharong lutina ha ki ni ka jinglong jong ka ni ka shnong ka jong pi shu ka ka bu pol yo i ha ka ni ka shnong po koren ka long ba ki brio hang ni om tang ba ki long ki brio spa ki brio hang ni ki long ki brio ki ba e ja ka bor ma ba ki pe ki ni ki spai room ba ka bor san sha ki ma room pon de plen ki itanan jika tak bor ke begini kita rom kita, kadang kaji iman, kadang kaji ikan, ban penon kami tak bor, ban kup tak ikhtiar jog jinglong, jog ini kita rom. Ki Greek kita ke bor perkat, kita rom kita ke bor, haka met, bat haka longrenyeng ke jongki, ke bor ban sensyar, ke bor ban hukum. Bat kita na po jaka snong bade, ke snong ke borius spa. Berki kwa ya kata kaspa, keleban be ya kata kaspa, kahadu ba, ki briu I kumaki kesang ban klet no you blay. Hakata kajingnya be ya kaspa. Tiki ba klanya kajing kajing perkat ki perkat ya kajing start, kumlu ban roy ya kata kajing start. Ki ba pech ka bor ko ban yo bor ki pulut bor kumlu ban yo ban bat ya kata ka bor. Ki ba pech ka spa ba ki le ban ya be ya kata ka spa. Baka jing song syap tieng ke jong pol kalong bahaga jing be ye ta ki kilap ban klet no ya ka bakam kopsan baka ta kalong ban kan mau baki dei ki khun ki jong blai
ban wat you play ban ka jingelam ka jong play bat ban seng nong rim ya la ka jong ka jinget ka jong ki ha kata ka lenti ka bat mai ka bo Jesus Christ ulawan ban seng ka dik pathai bagi don kam ban tip yo try ngidon kam ban kla ka pamut ngidon kam ban era no ke baro ban bat pet yo try but they play he wan sa ai ha ki banget ya kita ki jing don kam ki ba ma ki don kam ha ki de ka jingim kum no ban em ke ban bam ke ban le ke ka kam ban tray kum lu ka jing besar kan wan kum lu ka jing penap kan wan bat kum ta ter tu pol kwa ikini ki parang ngai baken pen kala dur ila de nadu ki jimut ki jing perkhat hadu ka ika baki pusan po ka sim ka jongki ba hadu ka ni ka longron yeng ka jongki ha ka ni ka do na ta ka daw ong tu da sharai yet pet ila ka jong ka jim ka jong pi yo baki ni ki jing long ki elements jong ka jing long jong ka koren ka bor ka spa ka jing start ka rong no ya pi ba ka pan pai no pi shiki ki jong ka ni ka parthai ba pi klet no ye ka jing ka jong pi how play pi habu pol kredi ki banta kum ne u tho ye ki shiti ringkat ba ka jing sokhya shibon na kam ta ka balang ka badon hang ne hapo koren pi habang ye crunch phang jong ni ka banta hang ne pen shem hang tu ba upol udon ka jing sokhya ka ba crown na kam ta ki parap ngai na mau yo ki ba ka korin ka long te kumta ka benta ka bu pol ukwa ban le ka long ban persyang ban penso tho ye ki parap ngai ba ki don kam ban long ki ba pher na pedeng ki we pa ti ushim haladi ta ka jingket kadang ka bu pol ka jingle missionary ka jo ka ba dien ulai ban shong hang to missionary balai shong to do khat prab nai tang ban hikai ye ki parap ngai ban pen scam ye ki ka nongrem jo ka jingai ban hikai ye ki kumno ba ken nang ban seng nongrem how Chris mdei ho Paul mdei ho Apollos ong hekle nong balai ka basau mdei ho Apollos mdei ho Paul ngile dei tang kita kinong bet you sembai hanu ba pen san je ka jingai udai Jesus Christ tu orang kelam wan hang dia ban set up yang kata personal ministry ke jonga. Apollos ru kelam wan ban le kata. Ni wan ban bet you sembai jonga jing penim. Ban IP ke jingai jo Chris. Ban ba fidon kam ban san hang ta. Upol ku ban kikai ban kren ki ke ne. Ukwa ban kren na preji ki para ngai ba ki don kam ban ken dia aku mengong IP ne. Ne ki jing long jonga korin. Hagen ni kalau nong ka basan Ukraine si bon ba hapdeng jong ka jing dei bat ka shong man ka ban long ka shong man ka bak ba ka shong man ka bak khoi ka shong man ka ba don buram nomor hang ni ka don ka jing shong sangru hapo korin bo sep tieng nomor bala don hapdeng ki pra ngai ki bala longgom ta wat hapo jong ka balang ka don ka jing shong sang ka don ka jing bom itanat ka shong man Upol ku ban steng ban kri ban ye kren bat ki ban hikaya ki ba khoj ki ba ideya ro ta khmat obriu bat kham tam hakmat jong blai nang ta na mar ba ki don ka ta ka jing ya buai bor ka jing buai spa bat kum ta ter ki ba ki briu po ko ring ki jule ka long ban mar ba ki kwa ki ba ma ki kim kot bor ban yo ban ka por ki jule ki ing bishar ki jatian bishar par ma ki kini kinong koren bakal poi ka por bahawa po ka balang ru kila don kila sedang punya tian bishar si para pengai baru polong hato ka sudai si api ba pia tian bishar si para pengai bat bagi tagi beri juga percaya pada ki bom tip you Chris ken bishar ya pi halor ki kam ki jong pi pilong ki pengai tu syarai polong tu syarai pet bai ladi yit ildi pilong komno dia kecil dia begini, walaka shongka shongman ko mo pikalong ka balingkar do kata kadu upol hapen hikai ki nadu ka shongka shongman hadu ka jingetian bishar si parab ngai hakalunong ka banyo ukren spang kata ka jinglong don buram jeng ki parab ngai haka shongka shongman haka jingidei parab ngai iwe ba kalunong ka basi po ukren kam persya ya
kata kajing mani bat kajing syakri blay tau. Yo bagi Kristen ru kistang ban mani you blay kum u blay tau. Bapaya sinadur na margini kadi kastong kadon gi blay tau ki jongka. Usap ting mo ki Kristen kistang banya sina blay tau what you Jesus Christ ru. Bat di banya mani blay tau yo. Untuk dah syarai pi. Tu dah syarai pi. Hak lenong apa sepuluh kat banyu pol dah keren sekali dah banjur sepanjang kini kebentangan puli ini bentang pol ongkom ni. Lebih wat long pi ke ba mani blay tau kum ki ba na kita. Wat yang mani blay tau kum balik maki kebut joki ki briu ki benda pol ni ke korin. Kum ini ki briu joki ke stong ki bompat tip you blay. Wat mani blay tau you blay kum blay de blay tau pi you Jisu. De blay tau jong pi. Wong pat ba ula syong banyak bam jadi bat kile yang jot ban lek kai. Mau yo pok korin anda habis ledep ban mani tiga beli tahu cuki ke ke bakile ke pelong ke jing khawai ba kum ta ter na ta kile ke kam ke bala pujai. Ke bolong ke jing pensang ye ke rukom mani blai ke rukom syekri blai. Pol Ukraine ye ni ki par mengai pok korin. Bakidon kam ban sumar bahai di na kita ke. Pada ta kadau kwai ki bakin pet yap no na ke ni ke jing mani blai tahu. Bakin kendia na kita ke bom idei hakmat jong ublai. Tikini kalong ke bau pol udon ke jing sokya shikade ya kini ki param gai nak ta kadau ong ni ke khot ke bakat saw nak benda kumta ko heba it jonga to pet yap no na kata ke ba mani blai tau pet yap no na kata ke ba mani blai tau ke khot ke bar pho hele bagi ta ki ru ya ki bagi gentle ki kenya hakik suit di om ho blai de ngammon wong wa pin long ke ba slok bat kita kiksud. Usap tiang yo bagi para pengai haka balang korin. Ki mani you Jisu ki oli ra igi kenya juki kumbale ki no mani blai thau pan. Polong kata kam dei. Kata kam dei fidan kaman min on angta. Bagi jinget ke jungi hu tra Jisu. Kam ya sriem eruem bat kor kom snotho ke juki kanong korin ya ke jinget haki blai ki jongki. Dan kadang bol Ukraine sepanjang ini ke bentang ni, pan ong ini ke para pengai syarai, kemud yet pej bah, yenujor bah, tenjuk bah ile dia. Bol orang tu ada yang skampi harga jingai. Para pengai habangi pej jika dia kerukom thok, kebu pol thok syaki nong korin, uthok ringkat bagajing snokia, uthok ringkat bagajing sno jaki, ma kwa bagi ni kinong korin ke balap liang Yesus Kristus kamen sem. Kinyai light no, nak kata jingai kawa maki kilangai hau Chris. Habangi pai ye kini ke benta habangi pet bangi pandai ke jing ye kini syaka jingin im ke jung ye kini gisngi. Tu kin yet bagian pet ngan tenjuk. Yo bahaga jing im ke jungi. Kini ke benta juga ketien ke jong blai. Ke polu ong tu da syarai pi tu da yang skempi ye ke jinget. Yo baga don ban kren yang ngiru. Yo ba mangiru ngilong kumbalong kini ke balang. Dan ikum kini ke shnong ke belong po korin. Kaya per you ke shlong, kaya per you kini ke ri ke jongi. Negeri korin, negeri jaga hapok korin. Nilai ruspa kalau ni ke shlong kalau kau wei nak pergi jaga khai ba, bahang ni ke spa ke don ke por ke don ke puram ke don ke jing start ke don bakom ta ter, bakadon kamingi, bagi don kaman sumari ke jinget ke jingi haki ni kisngi, yo bangiru ngisya rong luteno haki ki jongan ke por, bat ngia meleno bat kita ki bagi ta ke jinglong ke bekenjaman sim hangi kam don show. Ni don kaman jet kila dia, ni don kaman pet. Kapor, ke rukom syakri, ke rukom mani blai jungi, ke jinget ke jungi, kalong kumno. Yo bagi pensyong dor ki baro tang ha kata ke jing start ke bangi laban perkhat. Ni pensyong dor ke jinget ke jungi dah kita ki ke spa ke bangi ngidon. Ni pensyong dor ke jinget ke jungi. Namar pengidon ha ke bor ke bangi laban ai. Tukum tau pol ukwa ban ai ke jing mahamingi. Boyo ba mangiru ngilong kambalong kinong korin. Kita kajing mani blay kajing syakri blay jingi yo baki long tang kajing pendep je kerukom. Klem don nadu kata ke donwood bat na kajing kajungi baro hai kajing ide kajungi baru blay. Yo bagi rukom let jingi seng rukom long jingi seng kajungi gede tangi social gathering. Pitep
Wah ini so don ke jing so diau dia namal bagai don ke jing stom covid ngem yo shu ban don ke jing senglang hagi yang mene. Reding simpat na goi kaliang ai ngu yu blay ba blay sei pat yang i. Bagin tei ki yang mene halaki jong ki jong i. Baling baju kini kita yo ba kini ki benai barok mentala sistem tam. Ngile yo ke jing seng wat hagi yang ki jong i. Ai ngu yu blay kata ngile ban tei pen ban ki duan hang ta blay ko ban pen thamai yang i. Yang asyim begini ki barok hik belajar ki sistem ke belait no hoi ngi skosi badon ke belasitom badon ke belaklat ru. Dari ke juga por ngai ngu pada yu blai na ko weliang. Bang yo pat ke jing sekri hagi yang ki sem ke jongi. Bang ngai babon ki long yang ki long sem ki yo ban kham im ka man sem ke jongi. Ha ba ki yo ban don ke jing sekri hagi yang ki sem ke jongi. Kle tei ki slok shikme shikpa shikon shibah yang shibah sem bakala wanra ke jing pentmai ha ke jing ngai. Tetungnya pej bha yo baki rukom long jing seng ke jongi. Yo baki long tang ki social gathering ha kini ki por ki belai no. Bau blai la pentmai ngi mentangin ai ngu yu try nam tagani. Baru blai nang yai pentmai je ki cimbut ki ciperkat jongi. Yo baki rukom le jing seng ki jongi ko ki parap ngai yo ki tang kita ki por ki bagian sulit ban pen ikmat ye le de ha ke balang. Ki jing de jongi bau blai ke jingai. Hang persyaman penjan bat ki weipat. Dan bagi sulit ha ki jing seng. Ka bagi jing de jongi bau blai pat kalong ka batli. Tu syarai tu yang scam ha ka jingai. Tongin pe yo bagi long tang kum ananias buat kesapirang ya kwa ka buram ong ya ai syaka kam ka jong blai. Kom bolong ananias buat kesapirang de jing kali kalong ka kumnung ya ai. De kanu ka lenti ngi ai ba tang ka rukom ka bangi ngi ai. U blai u yo i ki baro. Utunju yangi ba de ka jing de jongi bot u. Ba de ka jingai ka jongi ha ka jing de ka jongi baru blai. Dengan pej dengan yet jele kiri kisngi yo bagadon kita kajing hiar bar kajing no men jing no ha kajing long mensim kajing kita ka spiritual weakness ngila hiar no nang ta bat kam don kita kajing keep mensim bengin sekri you try yem dan juga por ha ka bagam mensim jungi kan war ju udang step man puli ka ktien ka jong blai dang step ngam ong itu kajing duai lang ha ki yeng ai ngo you blai ba pidong kajing duai lang ha ki yeng kesem jo pi henry ke jing duai ke bashimet ka por ke bashimet jong pi baru blai ka don ne piju pule em ka ktien ka jong blai u blai yon em banyak kren bat pi lem ka ktien ka jong man la ka sngi ke ma pi kren yu ha ke jing duai ke jong pi u yon em ban kren yi fi dengan pej ha ki sngi bayo ki ke baja saudong jungi ke persang ban tenju yangi bat namar bagi tenju ingin sola ban sya kata tikum ta jingi jungi ka sang ban senjorno kiai ki bas saudong jungi yo ki laban telep yangi orang itu pi kini ki laban tringi hagi ni kisngi bat kisngi banangwan kata ka fear factor kombolong petros sagajing shepting ima ban pet yu pat ba social kai ka jingyap ka ban ap ulen no you try bagajing shepting Namar kadon ka buram bangan yo barok khoi kin se itu yanga kin se tip yanga ngan se yo ka buram hap deng ke babon ngale kembali ujuda seskariat ngadi no yo try ni compromise sila dia bagani ka perthai ni adjust sila dia bagani ka perthai ni accommodate sila dia bagani ka perthai banang ta kadau ka perthai kawan hangi haja ka bangi ngile ka perthai kawan hangi bat kumta ka jing di jungi pau try karano kadono bat kalaban yapno hiru artat tugin yet paringin penjo ilade ngin syarai kom ong pol hang ni yo baki ki jinglong jogori ka por ki laban kejap no kom sim jingi kom bakala kejap iki ki parap ngai ke badon hapo korin bat khaddo kai ga banta jungi ka bangi de ban le ka ktien ga jong play ga khat hani ngi ong tu syarai pi tu de yang scam pi ha ga jingai tugin pe yo bangilong kita ki briu ki basha kawe sharum shaneng ngilong kum tu ka lieng ga baklam boy tha ki lat bat ki tu ki jing phalo jong ga duriau ki laban kit yengi kat shabaki mon nomor ngim don kanong rim yo baki ki jogani ka perthai ki blong kum ki lat ki ba be ha ga jing em ga jongi ba ga jing at phlung ki pen khi yengi sharum bat shaneng bat ngim don ka jing yai ne
Tungin yet bah, yele ta kum ta ngi kloi ban kelon. Ngi kloi ban kelon. Ngin pet bahai la de, yo bangim lak ban yang scam, bah ka po bangim lak ban yang scam nama kata ka pressure ka jur pala. Temu setan ustad pelat uan ban pa hangi kum boleh ban pa. Haka di laila. Nak benda ban pentron je ka bor ke jong Samson. Urung hapo jong ka. Pa je ka. Bat ka kali ban pa. Hau Samson. Haka bakadu lihat. Yo bangilong kum ta. Tungin yet bahai lingin pan ka bon ublay bangin itu. Yaki eki ki bonan saudong jungi. Yaki taki eki ki bon ban pen snow hagi jemput perkat jungi. Yaki taki eki ki bon ban bangin pusan hapo ka donut ka jungi. Bangin pejel di kum nongilong. Yang scam ka ktien ka jong blay bat hiki jing hikai jong ka. Kini ka ktien ka jong blay ka long ka syarak hiki jat jongi ba ka jing syai heklin tiya jongi. Kata gade gade ka bangi juk pulih ka sam. Tugin pulih gani nama kini ka ktien ka jong blay. Kade kata ka manual nam ta jongi. Ka banyak lam yangi, ka ban hikai yangi, ka ban pentip hangi ya ka por ka menta ba ka baba tairu ya kata ka por ka ban sawan. Ba ka pen i hangi ya ka lenti ka ba kumdo ngi dai ban lej. Tungin pet bah haka jingi day bat gani ka benta. Upol habu tho shikanong Thessaloni hakalen hashti ka baar kalen nong ka baar pagad khot ka bakhat san ongkom ni. Kum tati ko parabungi tu yang scam bato ya bat ya kita kijing hikai hagi bang hikai pi. La da ka ktien lani ta kashti yang scam wong. Wat sha ban sha rong lutino pi. Deki ki jong kane ka perthai. Pia pau Paul Ukraine pangki ni kinong korin habu yo i ke jing long jong ki habu nu jore ki ba yal de usko bo long i usko shepting usko ir habu page pang jong ki de kum ta Ukraine kum ni wong ha kesti bading kong sinong korin tu nong ba ar gan pule pi ki ong kum ni kum ta mangaru habang awan hapi ko parab ngai ngam sim lawan kat ba kum ga jing pena ka jing kren lani ga jing start de ka bayalap hapi ka jing plow blay namar ngalamut mangalakut jengmut banom tip ye ru hapring jong pi Henry tang Jesus Christ yo bala sanar pna ngate ngalong lembat pi ha ka jing tlot bat ka jing shepting bat ka jing khnyup shipon dikata ka jing kren jonga bat ka jing lap jonga kim shim long de ki ktien kro ka jing start Henry da ka jing pen i umen sem bat ka bor khnang ba ka jing nget jong pi kan shong ha ka jing start ki briu Henry ha ka bor ublay Paul wang ngawan pi ka jing tlot. Ngawan hapeng jo pi na marnga ngo mga mia la ba yun jor di bat pi. Na marnga long barit. Habin jor ka jing pang ka jing start ka spa ka po pi bidan ngamlong ye wang. Akhlamuan pi ka jing panaga ktien ka jonga. Ngawan pi ban kren pi. Ta ka bor ka jong mun sim jong play ku ba pen i hanga ya ka e ka banga ngadai ban kren. Ti parab ngai tungin pej bat ngin yet bhai le ki digisngi. Bagi ni kisngi kilong kisngi giba kisngi haga bagadon kata kajing syukur kalas tang ni kepor kaya juga jing syukur the great deception uji sula dep kren bahita kisngi giba hadin ken sawan kita ki por haga bagi briu ken sasakamano namar ken sya syukur no pol mahami kene ka shti ku tho shu timothy kala nang basau ka khot paning kong ba khot ka bar u tho hakal khot ka bakhan ar bo timothy day bansha Rekeben bagi bagi nyoben yang kajing long jong Henry bu unyeng scam ha kajing ngai parab ngai tungin shimbe ni kaktin ka jong blengin puli ka na maulong pu ja kajing em ken te ya ka ki mauling kedap ka donut ka jongi kumba ong ka proverb ka nong ka balai pangin pelong ni kaktin ka jong blei kata ka nong elam ngi kata ka ban tin tin ngi kata ka ban penchat boring ha ka bangin sotu bangi don ni kaktin ka jong blei hangi kumba ong kumba long itu kinong itu lupa kiba kamil di bigilong kinong yo i kinong itu lupa haka kitab ju Jeremiah ubay wong aklam kren ki kiklam don ka ktien jonga tungi puli ka ktien ka jong blay bagen skotu kumlo bagen san ha ka ni jingai da ka bangi ngam ha ka ni jingai kanang bagin yo ya ka jing so scam ha ka ni jingim te ban pen kut nga kwa ban puli khandiat ka bu Petros utho akisti ka baning kong ka ulen nong baar khot ka bakhandai ong kom ni Remapi pilong ka kenja balajit ka jinglong lingdo bekenja sim ka jait ben rew ko upat lang badai lo jong hi wa pinda yo pen pau ye ka jing ba kotam jong tau bala khot pi na ka jingdum syakata ka jing shai
bapla jongu tu bleu khot ipi ke para samla u khot ingi ke samla bagin long kita kejing shine para jong bleu da ka bangi yang scam hagani kejing ngai barwang kom nu pol dale rang baru kemut fidan kaman yalam fidan kaman penpau fidan kaman ai kejing so scam ki wei bagi dan kaman san kejing ngai Uyanes utho iksti jong ushe ke samla aksti jong uang ik samla komno ngatho api ko ke samla no api long ma klain ngatho api ko ke samla no api la job no yau ta musniu ta tengin ai ngu yu blei no mau blei lawan banwat ba banya shem bat ngi in duai bu blei ai ka boring ngi bang la ban skong tho ik jide jungi batu ba bangin ngam hagade ke jingai ta bangi seng nong remeka hanu nuru hanu Jesus Christ ulong try undong padem bat nong sius pa jungi Nakam tak burang bujang Jesu. Amen.